sa shi sin pat ngi ai ngu yo play baling ba gan ka tayo maro shte yo la yalam ye ka chingem ka chungi but kumniru ngi yo pan ye ka ni ka stamp kablang ka way ni kisngi hapo chungi ni ka tayo isngo tho biang biang kum ki khon ki chung play bakani ka de ka chingker khu ka ba ublay udang e ye yanga padengi but sa sin pat nakaliang chunga Good News TV kawanra ye ka ching khu play ye phi baro ki para banget ki paralok ki be ki ba chu ban sngap ban pek ye ka ni ka program one ban mani ka ching khu play yengi wei pu baro kalong ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong utrai pat unong pan im chungi u Jesus Christ sa shi sin pat ngi khot ngi weri phi ki para banget ki be bangin ya pelat ya kapor ban syak skor ya ching puson na ka ktien ka chung play ba ka ching puson ya ka khubo na ka ktien ka chung play ha ka ni ka step ka long na ka ching ruai sam ka balai punyo ka da khot ka ba ar phulai ba ka ba ar phusau ki kentin ki ong kumne ya ki ching ya u priu lapen scam da utrai ba usngo bha ka lenti chung u lada u hapru un ompen kelon khon ya u naba utrai u krishani u dala kikti paling ba kini ki kenten ngin ya perkhat ban ngakwa ban ring yi gichingmut kiching perkhat ki chungi shaka phang ka baong ngin chen thon henrei ngin om kelon ladangi pha shaka ni ka bantan ga ktien ga chung ublei kadei ka wei na giching ruai ka bala tho da u debe namau ni ushakri chung ublei usngo tho ye ka ta ching ya lenti ke chung u kum u kristan namau ni ushakri chung ublei usngo tho ye ka ta dohar ke ching ya lenti ha ke ching ya dei ke chung u lembat ublei usngo tho ro ba ka ta ching ya lenti ke chung u kum u khon chung ublei uma ye ke ching chen thon ha ke ching em ke chung u ladang ingin phai shagani ka jingbot chagani kintin chen thon ni sngo tho baga dei kata ka jing bakla ban kata ka jing bom fikir ha ka jing em ka chungi rela dangi ya kren pat shagani ka jingbot chagani ka kintin kelon ni sngo tho baga tho ya kata ka jing bom la shu ka chungi ban te la kam yala ka jong ka jing em kata ka dei ka benta ka bangi ngin ya kren ha ka ni ka step ka ba menta ba ka ching ya lenti ka chungi kum ki khon ki chung ublei kumba u david u shakri chung ublei u la ya lingba ha ka ching ya lenti ka chung u ba kum uta u shakri u ba ublei u la kerkhu kerpang rai uman ye kita ka ching chen thon ha ka ching em ka chung u rewat lah pedeng kata ka ching chen thot ka ba u ulama ublei sham lapen kelon no ye kata ka ching em ka chung u bu ya rap bat u khli biang ya uni ushakri chung ublei ba de niru ye ka ba uni unong tho ye ka ni ka ching ruai u david u ong namar ye ka lenti chungi la krishan da ka kiti ti chung utra para bangi ya kren shaphang ka ni ka ching ya lenti hang ni kam thau ye kata ka ching ya lenti ka bangi ngi ya haki lenti ki sanken lani ngi ya haki ta ki surok ba rekane ki ching ya lenti ka bangi ngi ya kren haka ni ka por ka long ka ching ya lenti haka ching long ching man haka ching em ka chungi ka ching ya lenti haka ching le ka chungi bat ka ching ya lenti haki kam ki bangi ngi tre ngi kita bat ngi sngo tho kum ki para bange ki be bahagata ka ching ya lenti ka chungi ngin man ye gi ching bakla ngin chen thot ha ki babon ki banta bangi sngo tho bangi ngi long tang kum ki breu ki badan hapdeng shibon ki ching duna para pedeng kita gi ching duna bunsin ngi ai chen thot shi ai chen thot ha ga ching em ka chungi
Rehab deng kita ki jing chen thot ki bangi ki chen thot. Ublei kwa yangi ba ngin kelon kum ki khon ki chung ublei. Hapdeng kita ki jing chen thot ki chungi. Ngi sngo tho wala ngi chen thot bon sin ro rengim sham la kelon ha ki jing em ka chungi kum ki khon Kristan. Namar ya kita kalenti ya ka chungi. La kershan tagi sangti badon bor ki chung ublei. Kani ka bentang ka pen kan mau yang i kum ki khon ki chung ublei. Balada kum ki khon Kristan ngi ya ka lenti ka chung ublei. Rahoi i sngo tho bangilong ki breu ki bombet ki bombiang. Wat lang ilong kita ki breu ki babet ki babiang ro. Rewat perkhat bangin om chen thot sho haga ching em ka chung. Ngin man te ya ki ching chen thot ki babon chan haga ching em ka chung. Raya pedeng ki bakum kita. Ladang ngi ya haga lenti ka chung utrai. Utrai un om sha yang i bangin kelon. Bat kumba kan ka ktien ka chung ublei kaya tho sha yang i. La ngi chen thot ro un om pen kelon khot ya ka ching em ka chung. Mar ublei ukwa banyarap ya ka ching em ka chunga ba ka ching em ka chung. Ba ching khot yang i ki para bange ki be e. Kumba us em David ulayat lenti hapdeng shibon ki ching chen thot ka ching em ka chung. Rai ublei ulayarap ba un om pen kelon ya unne usyakri chung ublei. Berkalong ru kumju yang nga ba dengi ki para banget ki be e. Ladangi ngi ya haga takal lenti ka ba utrai ulabo na ga banta ga jing em ga chunga ga jing em ga chungi. Haga jing long ga jing man. Hagi jing le ki chungi. Baragi kam ki bangi ngi trai. Watla ngi chen thot ro. Un om pen kelon yang. Relada manga bat mangi pat ngi ya haga takal lenti ka bangi ngi ya dalaga jong kamon bat dalaga jong ka do non. Kan mau ladangi ngin chen thot. Hang ta ngin kelon bat ngin om la shu ban ki. Namar bangi layat haga lenti ka chongi. Ngi layat haga jingchit ka chongi. Om haga mon ka chong ublei. Badai hang ne kan ki babon kum ki khon Kristan. Namar bangi yat haga takal lenti ka baga do not ka chongi ka thrang bat ka sliang bat ka kwa. Barhabangi ngi chen thot hang ta ngi kelon no haga jing em ka chongi. Barhaga bangi ngi la kelon ban khi nang ta pan ngim la shu. Bat deiru hang ne kan ka bangim lap shu ya ga lenti ka bangi ngi de ban ya kum gi khon ki chong ublei. Ngi cha lenti no haga ni ka parthe. Bat dei hang ne ka bangi ngi ngam hagi jing sneu ki babon cha chong ni ka parthe. Rekumba u David upen kan mau yangi. Baya ki lenti ya ki chong ubreu. Lapen scam da utrai. Ya kita ki baya hakamon ka chong ublei. Lapen scam da utrai. Bat kum taru ngien om kelon ladangi chen thot haga ching em ka chungi. Ka kitab proverb kalonong ka ba shipau ka khot ka ba arp khandai ka pen kan mau yangi. Ba ka lenti utrai ka long ka kot ka ba scam ya ubape. Henry ka long ka ching penjon ya kita kinong kam ya ka bom hok. Ublei ungkur khu yangi. Leng bagan ka ching pusan ka ba lingkon na ka ktien ka chong ublei. Ublei na ka benta ka puram ka chung u. Amen. Tungin ya phai shu ublei hagi chung duwai. Kuk pa chungi u bhap neng. Long ka ba khoi ka kerteng ka chung me. Melong ublei ubala bo renti ya ka ching ya lenti ka chungi hagi ni ka sla chung ka parthai. Mila thawru ingi kum ki breu. Bangin ya hagamon ka ba khoi ka chung me. Bangi sngo tho biang kan ko pa. Bangi long tang kum ki breu ki badon shibon ki ching tolot ki ching duna. Hapdeng kita ki ching tolot ki ching duna ki chungi. Bon sen ngi ai chen thot haga ching em ka chungi. Bangi sngo scam
Mangi sngo kumenru kanya blay. Kaba milong ublay. Ubaga kesangti badon bor ke chung me kaya long ringkat lem bangi. Kaya bat scam yangi hapdeng kita ki jingchen thot. Mem sha yangi bangin kelan no. Bat kane kaparthay. Traya rap yangi. Bangin ang yan. Hagalenti kamon kabakot ke chung me. Bat min kuneru ya lagi chung ki kesangti ki badon bor ke chung me. Bakani iker kani ida yangi. Kani betil lenti ki jing em ke chungi. Bangin yan. Hagijing don ringkat lem ke chung me. Padang ko pa hagijing dua hagijing kot kerpat syakri baret. Nama kini baro ngipan hagagerdeng ke bakot ke chung try bat unong penim chung Jesus Christ. Nadu mentala syai bat syeduk yarta ba ki babam juga. Amen.